Na Rympei U Hynñiewtrep paidbah Bri U Hynñiewtrep. Uhammen jang uraja Raghuvanshi Vipin Raghuvanshi ulakam baka Sonam Raghuvanshi kampat shimla phla ha kabayadai bat ka jingsha penyap jang uraja ula ongru ba maka bat ki sangut ki waipat ki blasha kemlang ki Kyrshan banyalam bakla ki pulit halor ka ka balaja yau para jang u katkum ga khubor ani u Vipin ula dawa badai ban pan por sa pras ngi khnang baki pulit kin yo ban tokit biang yakat Sonam bat ki samut ula ongru baka Special Investigation Team SIT jang ki pulit jang ka jalam megalaya kilalej ro sya indoor ha kasni balang ban shim jing kali na ki bayeng basem jang ka Sonam laban kadau baka yeng bishar menin kasni kala ai por biang sa ars ni ki pulit ban tokit ya ka Sonam bat uraj kushwaha kat bay ki laingut ki waipat lapha sya judicial custody nak bantah kat saus ni kuman chupen kan mau ki pulit jang ka East Khasi Hills District haga khanyo tri jong jelleu ki lalet ïalam ya ka Sonam Raghuvanshi bat ki laingut ki parlok ki basya kan nok don kti banlet pen ibiang ya ka ru kompen yap jang ki yo raja Raghuvanshi hawai saudong hadin bakila phla haki pulit